paralok, mynta ngin ïakren halor ka phang kaba ktah haduh katta katta ïa katto katne ngut ki shynrang kiba ïakynduh ïa kane ka jingeh. Kata ka long ba ka samla barim jong nga ka la ïathoh bad uwei pat u shynrang. Te ha kum kane ka khyllipmat kaei kaba ngi dei ban leh, kiei ki daw bad kumno ngin leh ban pynbha ïa ka lawei, ngin ïakren halor kane ka phang. Mynta ngin ïakren nyngkong shuwa ha ki daw, mo, peit. Ki daw ba nyngkong, peit phi i paralok, naduh na ïing, naduh ba dang rit ngi la hikai lypa ïa ngi ba ka kynthei ka dei kaba kordor haduh katta katta ba u shynrang u long uba u bym ler haei haei ruh em, peit. Haba kha khun kynthei ki ong kumno, kha khun kynthei, kha khun shynrang, kha khun kynthei, ani kyrkhu U Blei, ani la kyrkhu U Blei, shna ksiar kha wai, leh kane leh kata. Nga kynduh ïa kawei ka longkmie ka ong kumno ba la don khun shynrang la san ngut. Hynrei kam pat ju khawai mynno mynno ruh, kha khun kynthei, dap kha khun kynthei shi snem ka la khawai heh bha. Namar balei khun shynrang ka ibeiñ kam ju ñiewkor ïa khun shynrang. Kata ba ïoh khun kynthei pat ka la sarong haduh katta katta. Mynta lada dei kito ki longkmie kiba don tang khun shynrang suda ja aïu, ki ïa sngewrem haduh katta katta, ka imlang sahlang ka ibeiñ ïa ki. Bad ki don pat katto katne ki longkmie na ka daw ba ki ïoh khun shynrang suda ka ïa leit ai shongkula ïano ïano ban ïoh symbai da ka ban ïoh khun kynthei. Haduh katta ka jinglong jong kane ka dustur jong ngi ïa ngi ki shynrang ka la shet kylla haduh katta katta. Bad naduh ba dang rit u don uwei u phadar u ong ba ha kawei ka jingïakynduh lang u ong ba u sah hapoh, u peit ïa ki khynnah hostel ki shynrang. Te u ong kumno ba lada wan ka kmie ki kpa bad ka khun kynthei, ïa ka khun kynthei ki pynriam ka riam kaba itynnad kaba bha bad kaba thied na ki showroom kiba pher bapher. Hynrei haba wan u khun shynrang pat, ba wan buh ïa u khun shynrang ka thied de ki jaiñ kiba napoh surok, na lynti syngkien, napoh ba die lilam, na ka ong balei, oh khun kynthei te um i kop ban phong die lilam. Ïa u shynrang pat te i kop ban phong da ki sopti kiba die lilam. Haduh katne ka jingibeiñ jong ka dustur jong ngi ïa ngi ki khun shynrang. Lehse tang katto shuwa, ngin sa ïakren pat ha kawei ka video ba ïa u khun shynrang la kyntait naduh kpoh jong ka kmie haduh ban da ïap la shah kyntait. Te shibun kiei kiei ba ngin sa ïakren kumno ba u shynrang Khasi u shah kyntait naduh na ïing. Te kata ka daw naduh ba dang rit la pynlong pynrung lypa ha u ïa kata ka jingpyrkhat ba ka kynthei ka long kaba kordor, ba u shynrang u long uba tad dor. Mynta hadien ba une u samla, une u shynrang u la heh, u don ïa kato ka jingpyrkhat ba, oh, ka samla ka don halor, u shynrang u don hapoh, la ka dei kaba bhabriew, ka dei kaba riewspah, ka dei kaba kham don kyrdan, lane ka dei kaba kham stad, u shynrang u kham duna kiei kiei baroh. Ta ka daw u long u la kheiñ lypa ïa ka ba ka don spah, ka don kane katai, nga lei nga hap ban leit bud ïa ka sha ïing kynthei, nga hap ban leh kane, nga hap ban leh katai. U hap ban borbor ha ka jingpyrkhat jong ngi ki shynrang, ngi pyrkhat ba ngi hap ban pynsngewbha beit ïa ka kynthei. Kumba u kpa u pynsngewbha barabor ïa ka kmie, khnang ba ka kmie kan ym beh ïa u na ka ïing. Kumta ruh u khun u hap ban pyrkhat ba um dei ban leh ban leh ba ïoh ka samla jong u ka leh tiri biri. Wan. Mynta kumba u pyrkhat ba um dei ban leh ba heh ïa ki hynmen ki para kynthei, kumjuh ruh ïa ka samla la jong u pyrkhat ïa kita kiei kiei baroh. Nata ka daw ka wanrah ïa ka jingbakla. Sa peit ïa kito video kaba ong ba ka jingbakla u shynrang kaba pynhiar dor ïa ka main shynrang. Te kato ka long ka jingbakla kaba wanrah pat ïa kano, ïa ka jingbakla kaba huri hura, kaba lehse ka kynthei lada ka ïohi ïa uno uno u shynrang uba ka ïalang, shu buh mynta ka ïalang ka samla, ka ïalang bad uwei u shynrang. Une uwei u shynrang u jem rngi, u jem daw, um nud ban don ïa ka main rangbah. Baroh kito ki jingbakla kaba u shynrang u leh ha ka jingbakla bynta ba nyngkong, bynta ba ar, bynta ba lai, u leh lut. Bad haba u leh lut, bad haba u leh lut ïa kito kiei kiei baroh, ka pynlong ïa ka kynthei ban ngiah ïa u, ka pynlong ïa ka kynthei ban ym ïeit ïa u. Bad haba don uwei u shynrang pat, mynta ka leit ïakynduh bad u, bad ka ïalang noh bad u, lehse hadien habud pat ka ïeh noh ïa une, bad ka ïathoh noh bad une uwei pat. Ym dei na ka daw ba kam ïeit ïa u ne ba ka lei lei, hynrei na ka daw ba ka dustur jong ngi ka la shet kylla ïa ngi, na ka daw ba ïa ngi khlem la hikai lypa ba ngin long ki shynrang kiba eh rngi, kiba eh daw. Kata ka long kawei na ki jingbakla ba ka kynthei ka ïeh noh ïa une u shynrang. Mynta kaba ar, ka daw ba ar ka long na ka daw ka dustur jong ngi, phi i paralok. Ka dustur jong ngi ka ong kumno, peit. Bun ki longkmie hapoh ka Bri Hynñiewtrep ki ong kumno ba ïa u khun shynrang la jong ki ïa phah pule, ki phah leit rep, ki phah leh ap masi, ki phah leh kane, phah leh katai. Nalor kata, ynda u la ïoh lok pat ki phah pynmih na u na ïing, patlun poh kaba la jot, patlun rep kaba la jot, um ïoh ban rah ei ei, u hap ban leit sha ïing ka lok la jong. Ka ïaleh beiñ haduh katne katne. Hynrei ïa kane ka khun kynthei pat, ïa kane ka khun kynthei, Ka kwah ban ïoh da u officer, ka kwah ban ïoh da uba nang ba stad, ka kwah ban ïoh da ki khun, da kiba heh kyrdan, ka kwah ban ïoh da kiba don spah don phew. Hynrei ïa u khun la jong ka ïaleh beiñ, ka phah shatei khlem nongrim, khlem kane, khlem kaei, khlem thylli. Hynrei ïa ka khun kynthei la jong ka kwah ba kan ïoh da kuba don spah, ka hikai kumne ban phah, wat ju treh ïa utei, utei uba duk, utei ubym don kyrdan, utei uba bieit, utei uba kumne, utei uba kumta, kam ju hikai ban jied, ka hikai ban jied ïa u shynrang uba biang ban uwei pat ki shynrang pat ka hikai ban leh beiñ, bad ïa u khun la jong pat kam ju ïa sumar kumba dei ban sum, kumba ka kwah ïa kiwei pat, kumba ka kwah ba kiwei ki shynrang ka dei ban long na ka bynta ki khun jong ka. Na kata ka daw kane ka jingdustur jingïahi ka la shet kylla ïa ngi, na kata ka daw sa mih kiei kiei ki kynrum kynram haduh kane ba hadien kane ka samla ka shem ïa une u shynrang, lehse u duk, um don jingrang jingstad lane u leh ki jingbakla kiba har rukom, ka ïeh noh ïa une u shynrang kaba ka ïalang mynshuwa bad ka leit noh pat bad uwei pat u shynrang. Lehse kita ki daw kiba ngi lah ban ïakren mynta. He, hooid, lehse don pat kiwei ki daw, mo, sa peit kito video ki jingbakla ki shynrang lane katno sien ban phone, ka jingtext phone palat ka pynlong ki shynrang kynthei ban ngiah noh ïa ka kynthei, ban ngiah noh ïa u shynrang. Hooid, kita hi ki daw, lehse kita hi ki daw kiba kham kongsan barabor ha ka jingïadei samla, namar ba ka kmie hi ka ong me pha wat ju mon ïa utei uba kumta, uba kumta, uba kumta, uba kumta, mo, bad haba ka kynthei ka khang, ka khun pat ka kohnguh noh ïa ka kmie. Kata ka daw ka wanrah ïa ka jingkynrum kynram. Mynta kaei ka jingktah na kum kine ki jingeh pat? Phi, ha kum kane ka khyllipmat, une u paralok jong ngi uba peit, une u paralok jong ngi uba shah shet lane uba shah ïeh ha ka kynthei, u la, ka samla jong u ka leit ïathoh bad uwei pat. Mynta une u samla u leh kumno? Mynta ka jingjem rngiew, ka jingsngewsih, ka jingkthang dohnud haduh katta. Kaba nyngkong ka jingbakla kaba u leh, um nang shuh ban ïeit ïa kiwei pat ki kynthei. Katno ngut ki paralok shynrang kiba nga la ïakynduh ba kim treh shuh ban ïathoh, kim treh shuh ban ïalang samla tang na ka daw ba kawei ka kynthei ka shet, tang na ka daw ba kawei ka kynthei ka leit ïathoh bad uwei, kim treh shuh ban ïoh samla na ka daw ba ki tieng ba ïoh kane ruh ka long kumne. Em paralok, kata ka long ba bakla. Don shibun ki kynthei kiba bha, don tang kane ngut, kane ngut ki kynthei kiba sniew bad ki kynthei kiba khwan bad kiba long kumta, hynrei don shibun ruh ki kynthei kiba bha. Te phi dei ban long u briew ba shlur. Peit, don shibun kiba dih kiad noh. Peit, dih kiad. Katno ngut ki paralok shynrang kiba phone ïa nga, kiba text ïa nga, ki ïam, ki sngewsih, ki sngewkthang, ki ong ba kyrshan, ngan leh kumno kein, ka samla jong nga ka shet, ka samla ba nga ïalang mynshuwa ka la ïathoh, ka la ïathoh, ki la poi sha ka dih kiad, ki la poi shane, ki la poi, ki phlop noh ka jingpule, ki phlop noh ka pulom, ka trei ka ktah jong ki, kim nang shuh ban bam bam dih, ki pang ki khrew. Kane ka jingeh kaba ki ïakynduh, kaba lai ka jingbakla ka long ba kim nang shuh ruh ban leit trei, ban leit ktah, kim nang shuh ban kiei kiei baroh ki pulom noh ha ka jingim ka jong ki. Mynta don shuh ba hadien ba ka kynthei ka la leh ba heh ïa ki, ka la leh main ïa ki, don ki shynrang kiba bakla ki long ba ki pynlong noh ïa lade ban leh beiñ, ban shim noh ban leh beiñ ïa kiwei pat ki kynthei kiba bha. Kum kane ka long ka jingbakla kiba ngi ki shynrang ngi ïakynduh noh, bad kune u shynrang uba la kynduh ïa kane ka jingeh, um nang shuh ban don ïa kata ka nongrim kaba skhem. Hadien habud u shu shong bad no, shu shong bad no, shong bad no, kan na u dieng ba bha mih ki soh kiba bha, na u dieng ba sniew mih ki soh kiba sniew. Bad une u paralok shynrang jong ngi u kylla noh u ban long u dieng uba sniew. Bad hadien u shu shong shane shatai shane, u leh shatai, u kulmar, leh kane leh katai. Bad ka jingim ka thurmur, bad ka jingim ka ktah, bad ki khun kiba mih na u ruh ki jem rngiew ki jem daw, bad ka ktah shisha shisha ïa kata ka jingim jong, ïa ka jingim jong kiwei pat, jong ki pateng kaba mih na kane, na kum une u paralok jong ngi ba kynduh ïa kane ka jingeh. Te mynta kaei kaba phi dei ban leh? Kaba nyngkong, peit, lada ka samla jong phi kaba phi ïalang mynshuwa ka la leit ïathoh bad uwei pat shynrang, kaba nyngkong kaba phi dei ban leh ka long ba phi i ka samla barim jong phi ka la leit ïathoh bad uwei u gai, dei. Mynta ha kum kane ka khyllipmat, bun ki shynrang ki leh kumno, ki ïam, ki sngewsih, ki khroh, ki dih kiad, ki buaid kynthei, ki leh kane katai, khroh, balei phi leh kumne, balei mynta, ki pynpaw ïa ka jingsngewsih, ka jingsngewdiaw. Phi u paralok jong nga uba peit ïa ka Aphira Channel, phim dei ban shah ktah na kane ka daw. Hynrei phi dei ban leh kumno? Ïaid beit la ka jingim la jong. Hooid, nga sngewthuh, nga sngewthuh, phi sngewsih, phi sngewmong ka dohnud. Wat ju phone, wat ju khroh, wat ju pyni ba phi sngewsih, wat ju pyni ba phi mong ka dohnud, wat ju ngop ha ka kiad, hynrei long eh rngiew ïa lade, ïeng beit ha la ka nongrim la jong. Trei shitom, pyrkhat, bad beh beit sha ka thong ka jong phi. Beh beit sha ka thong ka jong phi, hooid kane ka samla jong phi ka la leit ïathoh bad kiwei, hynrei ma phi pat, beh beit sha ka thong ka jong phi. Wat ju ailad ba kane ka jinglong, kane ka jing kaei kaei kaba wan jia ha ka jingim jong phi, kan pynlong ïa phi ban hiar noh shapoh madan. Wat ju ailad ba kane ka jingeh kaba phi ïakynduh kan pynran dien noh ïa phi, lane kan tan noh ïa phi shapoh Hynrei ïa ai lad ba kane ka jingeh kaba phi kynduh ka rdem ïa ka shapoh bad kiew shalor, bad nang khraw nang khraw ka kupar, bad nang khraw nang khraw ka main jong phi. Namar kum kita ki rangbah ngi donkam hapoh ka Bri u Hynñiewtrep ïa kin ha kine ki sngi kiba mynta. Na kata ka daw, sha leh, pyneh ïa la ka rngiew, pyneh ïa la ka rngong, bad kiew shaphrang ha ka jingim ka jong phi. Kata kaba nyngkong kaba phi dei ban leh. Kaba ar. Kaba ar. Kaei kaba phi dei ban leh ka long ba peit. Kane ka kynthei ka leh ban leh ïa phi mynshuwa, ka leh kumne, ka leh kumtai, bad mynta ka la leh ithuh, ka leh ithuh bad kiwei ki. Peit, phim dei ban ai li ïa kaba kan pynmong ïa phi, hynrei shim ïa ka kum ka lad ban trei shitom, shim ïa ka kum ka lad ba phin tei ïa lade, shim ïa ka ïa kata ka lad ban pynlong ïa ka, kane ka jingeh ba kan pynlong ïa phi ban poi sha thong, ban poi sha thong, ban pynrah shuh shuh ïa ka main long briew man briew jong phi. Mynta pat phi dei ban leh ïa kata na khnang ba long balei. Mynta lada phi shem ba ka long kumne phi duwai barabor, peit. U Blei u don hajan ïa kiba kthang dohnud, ong ka kitab Salm kaba 34. Nangta shuh shuh u ong ba kitab Isaïah ka lynnong ba 59 ka ong ba kumno. Ym dei ba ka shkor jong U Trai ka long kaba kyllut ba kam ïohsngew, lymne ka kti jong u ka long kaba lyngkot ba kam lah ban ïarap ïa phi. Hynrei dei ki pop jong phi hi kiba khanglad ïa u ban ïarap ïa phi. Mynta peit, ka shkor jong U Blei ka long kaba barabor kaba ïohsngew. Bad haba phi kynduh ïa kane ka jingeh, duwai ïa u, pan map na u na ka bynta ka jingeh ka jingbakla kaba phi la leh, bad leit tur sha u, bad ka shkor jong u kan sa ïohsngew bad kan sa ïarap ïa phi. Mynta ka kti jong u kan sa ïarap kylla bad kan sa ïarap ban tei biang pat ïa kane ka jingeh kaba phi ïakynduh. Ngi pule napoh ka kitab Salm ka ong kumno ba uta uba rieh ha ka syrngiew uba don bor un ong ha U Trai, ma me ka jakrieh bad ka kut jong nga, U Blei jong nga. Bad bun shibun ki jingkyrkhu kiba haba u khot ïa nga ngan sngap ïa u, bad ngan pynhun ïa u da kata kaba jlan, bad ngan pyni ïa u ïa ka bor ba pynim jong nga. Haba phi kynduh ïa kane ka jingeh, nga sngewthuh phi kthang mynsiem, phim dei ban lano lano ruh ban leit sha ka kiad, phim dei ban lano lano ruh ban pynjem rngiew ïa la ka jong ka jingim, hynrei barabor leit sha U Blei, sngew duwai, sngewnguh barabor ïa U Blei ba u la kyrkhu ïa phi. Ong ïa u, pan bor na U Trai Kynrad ba un ïarap ïa phi. Kaei pat kaba phi dei ban leh hadien kata, peit. Phi dei ban long u briew uba kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, peit. U rangbah, ka ktien U Blei ka ong ba man la u rangbah u dei ban synshar ïa la ka lok jong u. U rangbah u khlieh jong ka ïing, u nongsynshar, u nongkdar, u sngew u sngap ma ka. Nangta u long ba man la u rangbah u dei ban long kynrad ha la ïing la sem. Nangta phi ki rangbah ïeit ïa la ki tnga, dei ban long khlieh, dei ban pynïaid, dei u khun uba stad u shah sneng ha u kpa. Peit, ka jingkyrkhu jong u kpa ka pynskhem ïa ka ïing jong ki khun jong ki. Phi dei ma phi u rangbah, lashai lashisngi phim dei ban leh tiri biri ka jingim la jong, ban dih khor, ban leit shane, ban leit shatai, ban leh kulmar ïa ka jingim jong phi, peit. Ka jingkyrkhu u kpa ka kham kor ban ka jingkyrkhu u lum bah. Ka jingkyrkhu u kpa ka pynskhem ïa ka ïing ki khun jong ki. Phi u rangbah ba peit ïa ka Aphira Channel, phi dei ban, wat lada kane ka jingeh kaba phi kynduh, dei ban long briew ba eh rngiew ba eh daw, ba ki khun jong phi, ynda hadien habud ba phi kynduh napoh, ynda hadien habud da phi kynduh da kawei ka kynthei pat, phi dei ban long u rangbah ba shisha uba lah ban ai ka jingkyrkhu ïa kine ki khun pat hadien habud. Peit, u khun ba stad ba shah sneng ha u kpa, dei ma phi u rangbah ba sneng ban kraw ïa ki khun ki kti lashai lashisngi. Te mynta ngim lah pat ban ong ba ngin kynnoh sniew ïa kane ka kynthei mo. Lehse ka dei ka jingbakla jong phi ban pynlong ïa kiei kiei baroh. Lehse ka dei ka na ka bynta jong ka, ka la shim ïa ka rai ba, oh, ka kham bha ban ïathoh bad une u, bad une, une kumta kumta. Te ka la biang ban leit ïathoh bad u. Te phim dei ban sngew rem lane ban kynnoh sniew ba ka sniew ka long kumne ba ka long kumta. Hynrei dei ban sngewnguh na ka bynta jong ka, duwai na ka bynta jong ka, sngewnguh, oh, ba ïeit phi la kynduh ïa u shynrang uba lah ban shimti ïa phi, lane phi lah ban kynduh ïa u shynrang uba shimti ïa phi na ka bynta ka jingim jong phi. Sngewnguh na ka bynta jong phi, sngewtynnat ïa phi, to phin dap kyrhai, phin dap jingkyrkhu kaba dap kyrhai shi jingïalynter ka jingim jong phi. Kitbok kitbiang na ka bynta jong ka, ai sngewnguh ha U Blei na ka bynta ka jingbha kaba ka ïakynduh. Khnang ba U Blei ruh un kyrkhu pat ïa ka jingim jong phi. Lada phi tim te, peit, lada phi tim ïa ka ba ka long kumne ba ka long kumta, ka jingmong hapoh jong phi kan ym koit shuh lano lano, hynrei kyrkhu ïa ka, duwai na ka bynta jong ka, bad ba sdang thymmai ïa kiei kiei baroh. Phi long u rangbah. Phim dei ban sngewrem palat, phi long u rangbah, phim dei ban sngew tiri biri palat. Ïeng ha la ka nongrim, ïaid beit shaphrang ha ka jingim jong phi, phin sa long biang pat ki nongtei, phin tei biang pat ïa ka kynroh kaba la pra, phin long ka jaitbynriew kaba thymmai. Phi dei ma phi u ban peit ïa ka pateng. Baroh ki khun ki ban mih na phi lashai lashisngi kin long ki khun kiba eh rngiew, kin long ki khun kiba kum u Joshua kiba ong ma nga bad ka ïing ka sem jong nga ngin shakri U Trai. Kin long ki khun ki rangbah wait, ki rangbah stieh, ki ban ïada ïa ka ri, ki ban ïada ïa ka jaitbynriew. Lada phi jem rngiew mynta tang na ka daw ba ka samla barim jong phi kan leit ïathoh bad uwei, ki khun phi jem rngiew, khun jong phi ba mih na phi ruh ki jem rngiew. Na kata ka daw namar balei? Kumba u kpa wat lada u ïap u khlem shym la ïap, hynrei u ïeh shadien ïa u khun uba kum u. Lada hadien kane phi jem rngiew, khun jong phi ruh jem rngiew. Hynrei lada mynta phi kynduh ka jingeh, phi eh daw, phi eh rngiew, phi tur shaphrang, khun jong phi lei dei kham satar shuh shuh ban ïa phi, u kham satar shuh shuh, u kham eh rang shuh shuh, bad da shisha sa shisien pat U Blei un kyrkhu biang pat ïa ka jaitbynriew jong ngi. Te kata ka daw phim dei ban duh jingkyrmen paralok, ïaid beit shaphrang la ka jingim la jong. Ïalang samla biang da kawei pat, hadien phi koit ïakynduh bad kawei ka kynthei, ïalang biang bad kawei ka kynthei. Tur shaphrang ha ka jingim jong phi, bad da shisha phin sa long u briew uba jop, bad phin sa sngewkmen ban don bad ki khun kyrhai ki ban dap da ka jingkyrkhu ka jong phi. Khublei shibun paralok. Nga dei samla Kyrshan Skhem Lating na ka Aphira Channel.